Kablay Pibaro syakatup kubor jangi karam Bosco Media Network. Kimat bakong san mentaka sngi kilong. Salai teli kijaka penkrek ke sorkar banbu Corona Center. Katsan lani arpo jingtia rai ke sorkar banbu haki CHC bat PHC jong ke jela. Ka Corona kampat poi kila shitom laklat namar ngibo yaka haka jing perkhat jangi inong rum. Ban ngimkwa banit the ujhur ha secretariat Commander Champion. Tementang ini page ki khubor ki ba company. Haka review meeting ka bala long menta kasngi hapo ka jingya lam jong menteri rang ba ka jela ka sorkar kala rai ba ya ka ITI renja BTC building malki bar ka directorate jong ka commerce and industries Hanongrim Hills ban penkelaya ki shaka corona care center bar yakini ki lai teli ki jaka kinla ban yo la kumnu shispa san phojing thia ba ka sorkar ka kala bathaya ka health department ba kin sedang ban penkela no ekini ki jaka shaka corona care center ya ka ITI kampus hangte hapo renja ka BTC building jong ka education hangne hapo malki bat ka weipat ka directorate jong ka commerce and industries hapo Hanongrim Hills hakaba ladangi penkela syaka corona care center yakini ki lightly ki jaka ngin yo additional ya ki jaka thia jong kinongpang la kumnu omduna ya kai sispa san phojing thia bat ka sarkar menta ka janmit kala ai ya ka order syaka health department rengkat syaka district administration ba kin sedang no yakini ki lightly ki jaka ban penkela syaka corona care center kloi kat bala na kabentang ka pressure ka bajur ha ka jingwan jong kin nongpang ki bayo yaw nu covid man kasngi ka banangkiu na kapor sya kapor kata kadai ka we ka benta ka ngisim ya karai menta ka janmet Shushu, habakran sekilat patai kubor. Usembut menteri kajela ula ongba, ka sorkar kala rairu habayade bar ka jing ai jing mut na katanat karep karyang, bakin penlong biang ya ka yau delang kenang bakannya rap ikinong rap kajela. Kata kalong nakaliang joka agriculture department kila dep one inspection kila dep identify yaki katu kanitli kijaka ban pelong kum ka wholesale batru ka retail market kat kum ke jing penbet jong ka agriculture department ban nakaliang jong sarkar ngila approve lani ngila pediang ya kani ka proposal ka benungkong ngiong ka Sanmer farmers market ka baar ka Newmer farmers market hapo umding pun kawaipat ka mau kasyang football field kawaipat ka kaliar Sun County parking lot kawaipat hapo siliang halau mei kawaipat hamaureng keneng seorang kam bat smith nang ta sa kawaipat hapo marbisu lawai bat kabakhadu hapo laikor kini kidei ki wholesale bat ki retail vegetables market ki ban nakaliang jongka agriculture kala propose bat menta ka janmit nakaliang ka sarkar nila ay karai bakin yat no syakmat khnang ba ki aka barok kin yat be yaranti nakamenta jong kin nongrep bat kumju ru nakamenta jongi ki badon kam ya ki jhur ki jhep kat kum ke jing don kam kabaman kasngi Usembut menteri ula ongru haka jingade bat ka jing ai ki karpas ki nongrep ka sorkar kala raiba habayade bat ka kamde kamthet ki jingkit ki marap margyang katanat karap karyang kan sapet kan sakmi ban ai ki pas khnang ban pensuk ki nongrep bat ki marep ki mariang kabajia
hapo East Castles bat kiwe ru ki district te menta ka janmit ka government ka ong ba nang ni sekmat hakabe day bat kakam agriculture la pilong kaya de kaya thit ka jingkit ya ki marep ki mariang ka agriculture department kan sapet kan sakmi ban issue ki pas da ka jingya tip bat ki jing lang nadu ki district horticulture officer district agriculture officer bat director joka agriculture rengkat bat ka bor jong ka district administration khnang ban pensuk nagamta ki traders lani kitu ki dong khai ki bedei bat kamarep kamariang naman ngiyo i ba kamarep kamariang kamdei ka basuk bangin handle naman ngitip ba kini ki juhur ki jep ki badon da kapor bat entang kata ki bala ban sneu no wat la dengibu wat tang simetru nakadaw ban kier ya ka jing sneu bat ya ka jing jenjar joko nang rep ngilarai bangin IT haka agriculture department bakin pet kin kmi hakwedei bat kanika kam ban pensuk ya kinong rep kinong riang bat kinong khai jhur kiba supply keleng ki jaka hapo ka jela jongi bat kumju ru kiba supply shabar jong ka jela ka jongi Habaya day baka jing sumari uni uknyang jing pang COVID-19 ka sorkar kala rai ban bu kumba khatsan lan ni ar phojing thia hakawei pakawei ka CHC bat PHC hakeleng ka jela balai ti hakatanat ka kot ka khia halor ka jingdon kam hakini ki centers jong uni uknyang jing pang COVID-19 kladon ka proposal na kaliang jo ka health department bangi day ban bu lakum no khatsan lene ar phojing thia hakawei pakawei ka CHC bat kawei pakawei ka PHCs hakeleng saudong jong ke jela ka jongi ti yakani ka model ngi sem na kaleng ka sarkar bakalong ka babiang ka babit kumtang ngi IT biang ha ka health department bakan work out ye detail berkoit namar phi ladingi kren ni kata kamde ka basuk bangin siarai no namar ngi kwa banda tip katnu ke jinglut lane katnu ngi don kam ban pulut sibnai lani sisngi ha ka bedei bat kini ki centers ki bangin penmi na kabenta kajing sumaria kani kajing pang te kumtangi IT biang sapo ka health department bakin work out ye details baro bada po saupo perkenta kumango pi kinsa wanra haga government haga ba ngin sim ya karai bat hadin nangta ngin saya pentip lang ba jong pi ki media baro ba pila ban pentip pajba na kamta kajing tip jong kinong song jong kejela jong ibro namar ka jing o jong ki pat ba halor ka jing rem ka jing sumari ki papang COVID-19 ki bathiah ki private hospital na kalyang jo ka sarkar kala IT hakatanat ka kot ka khia bakan pet kan khmi ka jing e jong ki pat ba khamtam ki bawan na ki ye ki sem ki baduna hakayo ka kon khana ba ka sarkar kan la ban yarap ban weng ki jing e jong ki duk ki suk hospital ki private hospital ki ba pher nilai yo ru ye ki jing ut ki babun na ki pat ba kham tam na ka yeng ka sem kitu ki nongpang ya ka jing rem ka jaka sumar na kaliang jong ka sarkar kala IT ha ka health department bakin work out lani bakin pha sya government ya ka proposal kumno ban le khnang bang le se na kaliang ka sarkar ngila ya ka ban pej kumno bangin don benta ha ka ban weng ya kane kijing e ka ba kiduk kisuk ki bapli ki rangli ki juki ki ya kendu man ka sngi ha kane ka case jong kane ka COVID-19 te ngila IT ha ka health department bat ngila IT ru ban ngila ong yaki ba ki dei ban pendep ya kane ka kam hapo sau pho pra kanta khnang ba ka sarkar kan yo ban sim ya karai ka ba khadu kane ka kentup ya kitu kilong ying kilong sem kibla du no hakane ka second wave jong unu COVID-19 ya kiba e bathoj lani ya ki kme ki pa ki jong ki ka e ka bangila ban le na ka liang jong ka sarkar ti hapo ka sau pho pra kanta
ngan sapentip ya pi hadin baka sorkar kasim ya karai tena kaliang jong sorkar ya don rengkat bat ki yeng kisem kitu ki bamat ya kajing ngosi ki bamat ya kajing thang ha kamensim go jong ki iwei pe iwei bat nakaliang jong sorkar ngi ya ai mensim lang ngi don bentalang bat ki ha kajing kitbok kiruyang bakin ya yo ya kamet kabasyat kabaklan ya ki khon ki kti ya ki bahayeng ke basem barok Hadin bu menteri bapet ya katanat karep karyang uba bantai dor lengdo ulawan jurep ya kajaka hakam samti parking lot kabadan hadam senyong ula ajing bet iki nong rap naki than tenring nong mensong bat pentor ban wan ra iki marep jongki nakalyang jongka deputy commissioner jongka East Khasi Hills kala aila iki nong rap ban wan ra iki mar jongki haka arpusan arpuh nreu bat arpuh nyau terik mentau bana jemang ar hajar arpuwe kinong rap dang step kilawan ra iki mar jongki rengkat ka jingbu renti iki kendon balabo na katanat jongka kwat ka khia banyada na ka jing pang covid-19 habakran chikilat pathai khubor kinong trap ki penpau ya ka jing sngokemen bakila yo ban one day ya ki marap jongki khnang ba unlat ban pot halengkha bat khnang ba kinyo pisaru ban pendan kami ki jingdan kam hayeng hasam jongki hakajo kapor kaseng jong kinong rap ka batip kum ka Hills Farmers Union kala penpau ya ka jing sngosi babon kinong rap kila do ki marap jongki bat kila do nong bha na mar ka sorkar kam ailat ban ple ki yo de lang hakini kita yo baladam baru Presiden jongka Hills Farmers Union uba Commander Shangpliang ula ong ngim kwa ban lethe ya ki jhor ha sekretariat barka sorkar ka deban ple ki yo delang khambon tli shiki jaka ba khampaji na sor ki ba khamduna breu khnang ba kinong rap kin yo ban wanra ki marap jongki tenak leng jungi kum ka Hills Farmers Union ni dawa mardor na ka sorkar ba ka deban ple wut ya ki yo ya kini ki yo ki marjan sor ho ngi sutu ba ka sorkar kala pli ya ketu ka yo dilang hapo anjali ke banlong tang arbaje no ro baje janmen ten rai tang ya kitu kinong khai ka ne kamar ka jungi ka nomlod na takadaw ngi dawa ba kumi umar ba tan marep di ban pli no wut sikit tan moyong bat ki ban kotar ya ka maulai bat ki mosek knam ter nam tak di tan smith di ban pli no wut ga yo ti tan smith ki ba kotar ya ketu ka tan mo kon ro barok khoj nang tah kini ki sang men nyumer kan kata ri kini ki napo melim bat kumta ter hoj ngis ngutu balek se na ba kajing ong nyuka sekar ban penslam ye kini ki yo lek se ki ong baka dai na ki kam paperwork jung ki tan ri kani kam dai ban simpor ya ga government ban notify ban ong ka ISBT kan dai kayo jung nong rep kam dai ban simpor ga government ban notify ban ong baka yo sang men kan dai nam ta kinong rep kam dai ban simpor ga government ban ong ba hayo smith kan don ko wei kanong rep kayu nong rap kini ban lek wut akum kene kapor kamla ban long ba ong ba ngin sele hadin sibnai arbanai te hakata kapor umar rap ulah ut ngim kwa ba nakling jungi kinong rap bangin lek the yauni umar ha sekretariat ngi kwa bandi hakini ki nong khai ki ba la ban penlut ba kinong bam jung sor selong hi barok kawai kasi jungi ru hakum kene kapor nginam daya kelihatan ni kita ki jajur ki bawan nasyadkhar ring ini penlut soy ni jur kasi nang ba kinong rap ki jungi kin like im tang khniat kan soi na ka jingdu nang ka DC jong ka East Khasi Hills District kong isa wanda lalu hakasngi baar kala play ka Corona Care Center hajaya lumba temon na ka benta ban pensa i pang COVID-19 ki badai na ka te ka snong hakani kasngi ladan langru MLA ka Shillong North ba Adelbert Nongrum rengkat ka Incident Commander Kong Birani urang ba snong ba SB Kharbangar bat kinong kit kam snong dekat ke bangila angila persang benle ban pensuk iti gilong yeng ban pentengen iti gilong yeng hendai gilong ke ipat ke bangimla lada gilong yeng kiduna hak kamera kiduna hagi jaka libar nama kani kamlong ban penyak kentu ubos step bat ki ipat dikani kwan kijing e kalwara sibun kijing perkhat jengi bedimat nakani mo ka spread kani tidai nama takadaw ngi kum giling nong yakit kam snong ngi perkhat barhaba ngilak perkhat jangai ngisutu bagadan kamban kirki nama ya kani ke Corona Care Center bala ai thu bahar ki kurwar ya kani ke jaka ngilas dang ban pen khre nado ka khat san khan ri khat nyu telik jong nu banai te ki jing pen khre ki rong ki babun ngapun pa ko jing sungu ya ka sarkar ngapun pa jing sungu ki kurwar ngapun pa jing sungu baro ki nos ki doktor ki batri hang ni lengkat bagas nong ba PI ko makolong menta la pen khre la bet la biang te halo jong kani ngi pen pa ko jing sungu ya ka sarkar saji ki rong kam ye jerap kham tam e
ha kipor baki khap ko bumaki kidon ha preng kecing jenjar ko bagi kipor mangi ki bakoi bakya mangi baim ladangi merap mangi hani kipor mandupan tengah khot ru ni kipor ba lembah ni ka jenge kudu ulang ko balingkot hason pli ni ka singi kham tam gitu ki ban pet lembah ni media bakinum perlu di kipor ban ting ban smith ban siir mar ko ba afek i yaki baro mentang ngasngu ba corona ka patpoi kilapang kila sitom ka corona patpoi ki brio kila khlat namar boro nibu ha mental setup ke jongi ha mindset ke jongi ngasngu bang ide ban klan ha jumut superkhat bat ngis kem baki bla IT rot baro med uman sim kin nang yo ya ta jigar ku kamer ka pokoi bakya bakin Badak itu ki khubor ngila poisa ka bakun tar hadu mangine sambyang khublai sibon.